long ko ngai ngam la kham dai ngu yu blai na bun thau bla long yang akam ne mang long de na ching ipa ka chung u de na ching lam ka start ka chung ai ku blai ro iba pias lang do i blong ina panya chong ka ne ka ching ter ko ne ka ba i lo ra ya ka ka phang ka ba la ka ba kha khun bun ngot ne ne la ka ba kha khun khndiat ka long ro ka ching pa tha ya ka chat ba riu chung i la ka chat ba riu chung i ka dang don kam ne ban kha khun chibun ban ya roi ka ne ka jala la ne la de ban du no ne de ban control no ya ka ta population ai ku blai ro ya ka kan hun jong iba pias lang do ka ban sai bisar ya kane ke jing keren ke jungi ane ke jing terkonia ke jungi ai ku blai ro ya kitu ki ba pet ya kane ka channel kalau ka cuma to ya pi hak be day bat ka chat ban riu apa ni to ya la de nga ga dai ujit stalwer khatang mau ubasong basa hakrang east ka si hill district ngamla ro klam da pan map yung akum pan mong ya no kane ka jing terkonia namar kadang dai kesin ke panakong yang ha ka jing ai jimut lang ha ka be day bat ka chat ban riu mantangan lek ben no sya kata kapang kepala wara di ba pias lang do kata kapang kapong la ka bakha kun bunmut le ne la ka bakha kun khendia ande la ka leng chung nga kersan ben ben kata kapong la ka bakha kun bunmut le ne ka bakha kun chibun baleng kersan ya kane ladang ilong sisa kita diberi ki bla nang blasta ki ba I sisa ya la ka chat ben riu ya la ka lariti ki bla sang sudong kane ka berthai ki bom em tang hadapai ki bom em tang hai shnong nang ilawan pai na sabar insa syamsya bai jelai jungi ilang bedang red adu kata-kata ilang sai jelai ba dang tang citro abi nu jor perki jelai ki ba pa na kata-kata ngong ide benya khakun cibun kanang ba nginang yaila ban pne ya laka chat ban riu ya laka larti ya laka ketin ketile ya laka tho katar ya laka rem gebek hak bat kiwi ki jindut kam jom ka chat ban riu hak be dei bat kata kacing abjing ma ya ka chat ban riu jungi ladangi khakun tang khendiat ka chat ban riu jungi ka don mir ka rial ladangi khakun tang khendiat balai lada ni pet so dong pur sam ka jala jungi abangi pet yakin nomba ka jungi ni I ka jing roi step ka jing ku step jong ki bar jala ki bawan bohai chino lada ngin kha khendiat ka ba ki kan roi step kan sepoi ka por kin bon pai ma ki kan telak kala ma ki la ka population kin bon maki la ka pot election ro kin job maki kin form sarkar maki kunta ngin selong rau hala ka jongkari hak bia dei lo o haka sencar kadar kamtam haka jing don ki MP ka jela jungi ka don ka no ki MP ka don tang wei arngot habe nu jor berki wei berki jela ki don ki pau pangot dan de ki spa ngot na kata kata ngong don kamban kha sibun nang pangin nang la ban sai sibun ki MP ki ban la ban sensyar om tang haka jela ka jungi wat ang pe ha central government ro na kata-kata ngin long ki ba kleinbor ngin long ki ba pau ha ka jela bat hari ha ka be dei bat ka pop san hakmat uble ladang ni pendu no ya ka ba uble uai pahu kalong sia ka pop hakmat uble lada ni pendu no ngile tau stan no dala de kalong bang ngim hun ya kacing ai jung play ngim pedang ya kacing ai jung play ublay ubayit ya kedon jungi ubayit ya klai jungi ubayit ya kemsim jungi uwi ilot ya kabasya po jungi na kata-kata kalong ka pop akmat ublay like satang ngim don nak pedang ka met ke kot kia ka met ke bombiang like satang ni don hap pedang ka kata ka ba omla ban like ya kata kacing ka ba don ka cingma na kata-kata long ngedang ni long di bekoi bekia bisa beklan kita ben kaba cibun lada kita kibab pendono ya ka jingka kibab dai benka kibab brand no ya lagi kun lakum kinyut ngong gitu gide kibam pat fit bencim ya ka kerdan long kemi long kapa lada ni long sya kita kibab fit bencim ya kerdan long kemi long kapa lada kibala pura ka jing ing long kemi long kapa kiba long sya kimi kiba sisa kila bet ben shembet ya ka e ka ba ublay uai pedang bet ya ka e ka ba ublay uai kinang ro kumno ban hikai ban pesa ban pijak ya ki nadu kapam kadi ka kup kesan nadu ka jingnang jingsta nadu ka kor burom nadu ka jinglong ka bakan jamasi kata kinang ro kumno ban burom
no penting yu blay bat kum no kinang ban ya ket kum kamon ki jung blay kum juru kat kum kamon ki kimi pa kinang ro au ban ri ya ka kor burom la rum haneng namar ka kor ke burom kedai ke tamah kene keselap pertai bat pen pene pen sa ro iya ka kor ke burom jong ka jat pen riu ka ting ke jong blay ka pen shisha na ka proverb ka long nong ka ban riu ka khot ka bar puar ka ong toi kai yu khana ka lenti ka bau dei ban ya na du ba udang khana te un lendet wat aba ularang ba kata ke gede ke kai jong ki kimi ki pa ki shisha ha ka be dei bat kapor don ki ong dei ban ka khandiat namar ka dei kapor jong ke jing pe kapor jong ke jing bun kam ngang ong kapor ka sa kumju ka don be arp so kan ta chi sngi ka don be lai span rup sang sngi ha ka chi snam na de ki long chua man chua ka jungi ki don por ban snang ya la ki khod ki te ki balai ngim don kor ki to ki ba ong ngim don por ki de ki ta ki bala be plat ya ka spa jong ka ne perthai ya ki rompong jong ka ne ka perthai ki kham e ya rompong jong ka ne perthai ban ya ki khon ki te na kata kadau ki khon ki te ki jot kat ba ka spa ka jong ki ka beng kalong ka pama la da yi ki khon pi chu chane tang ka skur ba tuition lam da kai ki kimi ki pa ka skur ka pa pakatam ka dei ki lightly ki mau perseu tang kita kelas uthu hak be dei bat kata kapam kadi kha be cibon ngamar hak be ki wan cak na kesala pertai ki wara hi ya kapam kadi na ya ka jengger ko na ublai habo phai we po we kana kesala pertai uphar gat ka pam kadi uphar gat ki jengger ko ka tiang jong ublai ka pansisha ro phila bancem na gospel jong Matius ka ba phila ban kata kalong nong ka ba enriu ka khot ka ba arapsan ter ka ba ong to wat kuslai ya ka e ka ba phin bam lem ne ya ka e ka ba phin di lem ne ya ka e ka ba phin kop ya ka e ka ba phin san wat kisim benang ki klemdan ya ka ayom bet lem ne ka ayom ot kim chen lom ma ki thiar pen ban ki biang ki bet upandap ya ki kan no tam ngi le ni long jing thao ko dor jing le jing thao ba ka tang jing le ula tip kham pha ma u ya ka e ka ban ni don kam chu chan ne ba ai ti lep u tang ka ta ka la biang ha ka be dei bat kaya keren kaya khana dei ben khaji bun na mar kaya keren ya khana kin ya kli ba ya ko ya sum chaneng ha kendoi bila bijar kin obai pila don khon kat no pila don siu kat no kan ngot kan thai kan ngot charang kim ju kli pila don spa kat no pi don lak kat no pi don ksiar kat no na kata ki khon ki long ba koridor ba kaya keren ya khana ka im na salang ki kham koridor ban ya ki e ki jong kana ka thai haka bayar dei bat kata kayo kam yo jam don ki bong dei ban kha khandian namar ka perthai kedukam haka ba wei ka pus ki nong thep de ki hajar ngot andre na ka leng ka jonga ngong abangi lecture score dei bangi lecture score tang ban yo kam sarkar andre ni lecture score ban yo ka jingnang ka jingtep ya ka knowledge bangi lecture score kumno bangi nang ban chana kam ya de ban ai kam nang ki wei ni lecture score kumno bangi nang ban yang ala ke jong ki jat ban longkan rat ala ka kam dei tang ka kam sarkar ka bangi la ban besa ni la ban pendap ban beng ni la ban kersan ni ka jing ka sen andre ka no ka jat kam ro la dan ni trejitom ni la ban kita ki bong ka kerdu kam kita ki bomon matre kita ki bajai to ha bangi pet ye ki bar jela ki jungi ki bar jela ki buwan chakar ri jungi ha bagi poi ka jela ka jungi kim jo kwa ban le phai sap chala ka jong ka jela namar ki e ka jela ka jungi ka ba pahu ka madu ka kata ki khen ba ka jela ka jungi ka lo ka jela ka batap da ka do patakanga na kata kata ki shem ma ki ya ka kam baret hadu ka kam ka bhaya kata na du ka kam khapsnyu ka kam di sana suro ka dukan jan ka dukan marbam ki diary ki hotel la panyat em ke na kata kata ngi ban kha kon jugur khna bangi la ban panyat hi no ya kita ki kam baro hadu ka market ro ngi panyat hi no ladang i ong ladang i tre da kita khamta manu kadong ka kamrem ro kadang don idang la kan tre da karep kereng ladang i smart lada ngin phai kamri jingri ro sibun ka do ngidang chane na siapa ladangi ri jingri ni pendap hi no nadu kisnya ngis ya
kalau long ke jengker ku ya kari jungi kaspa na kane kam lechu siapa kala telun tang hane hakabia dei ro parki khar khanaret na kalian kasarkar ke penclor ba ide ban sengkam ka ai ka lun ka ai ka jingira ka ai kin jaskin na do hukum no ban chana ya ki ladang ni chana ya ki sabon ka sabon ni dapat na ba kom ki jing chana ki ashar ki jing chana ki so ki wan bat ko de rong i ka diman ba ladang ni chana ka kam ka bun ba lada ni smart na trai han rai tang ka weng ong don ka ma habatan ka so balai naman ladang ni be ya ka basok ka long ka e pat ngimla ban pendap ya ka yin ka sam nginamla ban yo ya kam tang ka basok sudah na kata kadau ide ban trai bet kana kono ka jat kam ka be dei bet ka jing man toy bat ni yo chibun jing man toy na ka chibun kam tam ama ke be dei ke kit ya ba ha ka por jenjar nila ba ban kit ban ya ba ha ki jing e la ka long ha ka jing pan mi ya ka bailot ha ka no ka khat nila ba la ka dei ka por ba ka sa star ro unong ap ubiang unong ra bam chop hastar ubiang unong ap ying ap san ubiang u ni biang lot akhir lang baro lang dangi phai ha por ka jing nok temen ngi mla si ban belaro andre la dangi kasi bun la dangi ai la da we phon wa yang ni tang mar si hajar la dangi dan si phongut ki kon ni si phojar la da ban siu ban kada ban bam temen baro si bla ha ka be dei bat ka jing shngan ro i ba ka ying ka sam ka bun khon ka don si bun ka jing shngan na do ka shnong ka thau na do ka im nang sa lang bat ka la ka long ro ka ba khlan bat ka ba yai ne ro pateng la pateng ha kane ka ri ke jungi kum ka chat ben ri ke jungi patang ine kinten ku